khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi kyrpang jong ki briew kiba duna ha ki dkhot met ha satlak ka pyrthei, ka Meghalaya People United Front, MPUF, hapoh ka jingïalam u samla Kyrshan Blah, uba dei President ka Khliehriat Circle, ha kane ka sngi ka 3 tarik u Nohprah 2020, ki la ïoh ban kner ka jingïarap kaba kyrpang da u khaw, ki jaiñphong lem bad ki jaiñkup thiah ïa une u heprit uba don ka jingduna ha ki dkhot met namar um ïohi ïa ki khmat. Une u heprit uba la tip kyrteng u S Tarwel Dkhar, uba don kumba 11 snem ka rta, uba shong ba sah ha Khliehriat East Dongsaid Pathi. Une u heprit um don kmie don kpa shuh naduh dang rit bad la ri la sumar ïa u da i mei ïeit bad da ki bahaïing hasem. Hashwa ban aiti ïa kitei ki tiar, la pynlong ruh ka jingïalang ba kyrpang kaba la pynïaid da u samla Johnny Phawa, uba long u President ka San Shnong Circle, ha ka jingdon lang ki bahaïing hasem jong utei u heprit. Tarwel Dkhar. Ïoh ïa me nga? Ha. Ïoh. Lai skul me mo mem? Lai bai. Class 5. Ïa me thoh ABC? Ïa bai. Te ïa ki bru timin me ong te u bai diah ite ruh u diah na. Bai. Hawa lai ke me chna me lai? Ha. Ha ïung bai chong me? Ha. Naduh dang khian mo ïoh me? Phi waroh, wat ïa phi wan ne a sngi hapoh na ïung a sem ïong i. Sngewnguh chibun de bynta ïong phi, a sem ïong phi. Wat tip phi, wat tip ba man na ïung a sem ïong i lyngba ïong i pyrsa kyrchan. Wat ïa ki ïa luti phi cha na ïung a sem ïong i. Sngewnguh phi chibun de bynta ïong phi, u maya phi i. Tang ai skhem i lyngba i jinglai luti, jingwan luti ïong phi. U Blai em lang through phi. Ïoh ïa phi u kreh chuh chuh ïa ne a kam ïong phi, ïoh u lai ka chakhmat. Te Trai Jisu Kynrad u em lang through phi. Bad khamtam i la ma ïung a sem, buh ka jingrwai ha khmat ïong Jisu. U em lang through phi barabor, i jingim ïong phi, i jinglai luti ïong phi. Ïoh ker u dai phi da nu nu te jingsir bad jingeh, i jinglai luti ïong phi. Bad ïoh u Blai em lang through phi, ïoh ïa phi u ïarap ïa nu nu i jingem kam ïong ane. Iwa duk, iwa duk da sñiaw wa jing wa klam phi. Da bun bha ite iwa duk, iwa duk ïarap phi. Te ngai skhem jan baroh ini u Blai hi u ïa luti ïa phi. Ïoh ïa juk juk phi u ïarap i jingem kam ïong iwa duk, iwa duk. Te ngai skhem le, da mynta ïa ïung a sem ïong i le. Da em da wan juk juk phi jan u ïarap phi da mynta i jingem kam ïong u khon ïong iwa sah biar. Da bu chili snem ïong u da tlaw nang wa ka dang kha bi u manu wa pait hi. Hadien chadien ïap ïong a bi ïong u. Te thlaw, te kju du, te man to i man i bru iwa duk wa duk, ïoh i pait ïoh sali sumar pli, i laki la khani. Te aru ïoh i khmat awai khynnah nga, a bi lut da thlaw do, a ksai khmat u boi. Aru pait da ksai khmat ar pli sa madan. Te nga la thoh dawai da sang nga ong a jan wa, ïoh nga ruit lane kñia sapet la thoh kleng kleng thoh dawai o. Te ma den da lia u cha civil. Cha civil i da wa do ïa le ïa civil ha Jowai. Poi te, poi te o doktor wa da, wa duna vitamin. Duna vitamin A o. Te wa roi te wa roi, wa abi lam em, u pa lam em wa pai. Da man i doi wa duk, wa duk sakan swer rong di wa roi, wa ni em de wa halor wa heh ïong i. Nga man wa heh ha ïung ïong i ni wa pai wa sli ni kon ni kti ïong i. I te daw mut i doi, ym ïoh i, ym em ïoh i chong ha ïung. Man i u la ki bela man a sngi. Ym ju em u ïoh pai sli de kon kti ïong i. Te hadien sngi u ïa u har doktor le. Doktor sraw nga. Ong pai ïa pha ym ïoh duru u ïoh nu kon pa man hadien ni. Te ong doktor nga to nga biu nga man u bimen kam nga. Te ki a bi ïong u da ïap. A bi u da, a bi da ïap u pa la im ba tang u pa ym pa ïoh ki. Ite por te doktor ong u to man Arto wa trai pha nga abo khon nang pha man ki i pho haduh ni man da ïoh, haduh ïoh khon pho tla. Te ong arto are nga wa nga lekhi lekhan nga haduh haduh, ar ïoh pai, ar ïoh sumar doktor. Te waroh ini te u mamnu leh di ïoh si da bha na si u khon nang i mo. Te u Blai u em lang terbo u. Dudu wa tla i khmat u te ïoh u nang. Te dang kong kong u kjut bha ham ju nang. Man u khynnah u ring sti bha da te. Te du wa tla u. Te nang da chai u pliam ni. Te nga ong ba ïa Blai mo ma ïa sa mut. Ma im di tla, im tang silang nang, im tla u pli tang, vi ïoh ïoh vi. Te ite mon ïoh Blai mu leh di. I mon ïa u Conrad, u tip ïa baroh ite. Te jinglai luti, jingman luti ïong Blai te im tip i, ba u Blai u leh ani ïa u pli u nang u chait mo, ïa ri tip ai ïong bru, te u Blai u tip ite. Buti ïong me, u Blai u em lang shurup me, ïoh pynïoh me da ka lad luti. Me leh ïoh ïoh me kata talent u da e u Blai ka sap, ïoh pyndep me da ka pyrthei buti ïong me, ïoh poi da ka thong ïong me. Lymba ïong i ïoh e ni jyngrap, dang em shuh ki saiñ bhalang, dang wan ki shini, dang wan thuh ïoh e shuh ki me, ïoh pynkup burom ki me. Wa hapoh East Jaintia ïong i, nga dang nit ïoh wa em nu khynnah, wa thlah. Wa ym shynna u pli khmat. Te ïoh u Blai u em lang u khamtam u, u e u ka bor ka mynsiem ïa u. Ïoh em lang u nu nu bynta wa lai u, khamtam ha ki pyrthei puthi, khamtam la u chong ki hostel, ïa ki nonghikai leh, nga kyrpad na leh ïong nga khamtam nongïalam. Ïoh u sli ïoh u pait ki u, ïoh man leh, u pynman ki leh, u khon ïong, u khon ïong ki, mo leh beiñ ki u, hynrei duh wa thlah ïoh ong phi leh kat wa ngait mo. Na liang ka seng, i la tip i kam kate, u bud dien i, ym shah ïa nu nu bynta, u leh beiñ i khamtam ni, u duna khot met. Te u Blai u em lang wa me. Te u ïoh ïoh i da ni ka tiar, nang buh i da jingduwai jingkyrkhu, ïoh ïoh shuh i u lai luti da ni. Khublei shibun, shi hajar ngut. Shuwa u pynkut, ïoh ïoh i u da jingduwai ïong u khamtam, ïa i ka saiñ bhalang, ïoh sap i u nu khynnah, haduh nu em ka talent ïong u, wa u da em ka pyrthei puthi hynrei em ka talent ïong u khamtam, di ïong phareng u pliah wa nu khynnah. Kong Nongshap, i khublei khamtam ïa u rangbah shnong ïong kane ka Khliehriat East, u Ma K Rymbai, wa da e lad ïa i u, da e lad luti i ïa i ni jyngrap mut na liang ka shnong leh, kam em object i mut da ong ka dei lai i. Te i kwah ong khamtam na liang ka Khliehriat Circle MPF, Meghalaya People United Front, kwah pynpaw khamtam ïa ka sorkar. Hangne hapoh East Jaintia jong ngi dang bun bha ki briew kiba duna khamtam ïa ki dkhot met, ki khmat, ki ïew, ban wad lem ïa kata ka lad ka lynti, ban kumno ban pynïoh ïa ka skim jong ki kat khamtam ba don ka hok jong ki ban ïoh ïa ka skim. Te ngi na liang ka seng ngin leit pynsngew ïa ka sorkar khamtam ki dkhot duh ïa ni khynnah ba bun ki longïing longsem ki pli ba duna dkhot met, dkhot met hynrei ym don ba peit. Te nga kyrpad ïa ka sorkar ba don burom jong ngi nangne shakhmat kan shim lynti, kan shim ïa kata ka lad ka lynti ban pynïoh khamtam ïa ka skim kiba duh ba duk, khamtam ïa ka skim jingduh duh ka dkhot met ba duh ïa ka khmat ban pynïoh namar ban ïoh myntoi namar ka sorkar ka la bthah ïa ki office department bapher bapher ban pynïoh ïa ka hok. Te ngi na liang ka seng ngin bud, ngim der tang kane ka sien ban ai ïarap hynrei nangne shakhmat ruh ngin ïaid bud, ngin ïa leit, ngin ïa bud lynti namar ngin leit shuh ban ai ïarap ïa kiwei kiwei ki shnong. Haba don ka jingjar shitom ngi na liang ka Khliehriat Circle MPF ngi kloi ban ïarap ïa ki imlang sahlang. Ym dei tang kane hynrei ngi na kane ka pynpaw ngi ai ïarap ym dei ka bynta jong nga pisa shimet, nga ruh long ba bylla ba sngi hynrei ka jingkynshew jong ngi, jingïasei jong ngi khamtam ngi ïasei 100, 500 marwei ngi kynshew ngi lah ban wanrah haduh kane ka por. Hynrei ym dei tang marwei nga ïeng hynrei ngi jingsnoh kti jong ngi member long ka MPF ruh lei ba tylli tam ki member jong ka mar pynsngew na liang jong ki ki kloi ban shim kata ka jinglongkor ba khiah ban buh da ka meeting ban pynlang ka pisa ban ai ïarap hynrei nga khmih lynti nangne shakhmat ba ngin ïoh ban leit ban suk kawei ka shnong ym dei kut tang hapoh East Jaintia. Khublei ïa u San Shnong Mukhailong President u Johnny Phawa. Na liang jong u ruh u kloi ban noh ban ïarap ban seilang khamtam ka circle bad ka San Shnong ngi kynshew ngi ïoh ban ai khamtam ïa kata ka imlang sahlang donkam ïa ki paidbah. Te nga khmih lynti ban nangne shakhmat ruh na liang ka San Shnong ka kloi ban wad ki lad ki lynti ban ïatreilang bad ngi ki circle namar ban long ban poi sha kaba jop. Hynrei ka seng jong ngi ka MPF kam dei re ba ka seng ba ngi leit demand kino kino ki jaka hynrei ka jingtrei ma ngi da ka umsyep ngi lah ban wanrah ïa kata ka roi ka par ban peit ïa ki imlang sahlang. Khamtam nga ai khublei ruh ïa u Parkas Syllaw ba nym dei ti u dkhot jong ngi u don lang mynta ka sngi bad ngi te U Blei ruh un don ryngkat lang bad phi ba phi kloi ban synran ïa ngi khamtam phi ruh u dkhot jong ka MPF. Te tang kane khublei shibun shi hajar nguh.